Kumno ka jingïaid lynti ka jong phi bad U Trai? Nga kylli ïa phi kiba dang shu sdang ban bud ïa U Jisu. Nga ngeit ka lynti kam dei kaba suk, nga ngeit ka lynti kam dei kaba sngewtynnat. Nga ai mynsiem ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Wat nym duh mynsiem haba phi sdang ban shakri U Trai, haba phi sdang ban bud ïa U Jisu. Namar ka lynti ka jong U Trai kam dei kaba suk. Ka lynti jong U Trai kam dei kaba jem. U Jisu u ai kata ka nuksa, u ong don artylli kita ki lynti, kawei kaba kylluid, ha kaba bun ki ïaid nangta, ka long ka lynti kaba suk, ka long ka lynti kaba sngewtynnat, hynrei kata ka lynti ka lam sha ka jingïap. Ka dei ka lynti kaba kylluid. Baroh ki ïaid nangta, hynrei kaba kut ka poi sha ka jingïap. Hynrei kane ka lynti kaba U Trai u hikai ka long ka lynti kaba khim. Kane ka lynti ka dei ka lynti ka jong U Trai. Bad ong tang khyndiat kiba shem ïa ka, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad kiba nud ban ïaid nangta, namar ka lynti i kumba ka i eh palat ban ïaid, hynrei kat ba nang ïaid, kata ka lynti ka nang sngewtynnat. Te don napdeng jong phi kane ka sngi nga kwah ban ai mynsiem ïa phi, lada don napdeng jong phi ba dang sdang ban ïaid bad U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi, sngap ïa kane ka jinghikai, nga ngeit ba kane ka jinghikai ka long jingkyrkhu ïa phi. Don napdeng jong phi, phi la ïaid lehse hapdeng jong kata ka jingïaid lynti ka jong phi bad U Trai. Don napdeng jong phi, phi la ïaid kham shashwa ruh. Ai nguh ïa U Blei ba phi la poi haduh hangta ruh. Nga kwah ban hikai ïa phi ha kane ka sngi na ka ktien ka jong U Blei ïa kita ki saw tylli kita ki mawjam ha ka jingïaid lynti ka jong u bangeit. Saw tylli ki mawjam ha ka jingïaid lynti jong u bangeit. Ba nga kwah ban wanrah ïa kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka kitab Genesis, kane ka lynnong kaba 26, kane ka dkhot kaba 20 ter ter. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne, ka ong, bad ki nongap jingri ka Gerar ki la ïakajia bad ki nongap jingri u Isak. Ki da ong, ka um ka dei ka jong ngi. Namar kata u la khot kyrteng ïa kata ka pukri ka Esek, naba ki la ïakajia bad u. Kaba nyngkong eh, hooid, u dei u Isak u la tih ïa kata ka pukri um. Hynrei ynda haba la mih kata ka um, ka la wan ka jingïakajia bad kita ki nong Gerar, ki nongap jingri, kita ki nongap napoh Gerar. Ki la wan ban kam kynti ïa kata ka pung, ka la don ka jingïakajia. Esek kaba mut ka jingïakajia. Kane ka dei ka jingshisha, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Lada ma phi ka lok phi la sdang ban shakri U Trai, nga ngeit kan don beit ka jingïakajia ha ïing. U lok un ong beit ïa phi, pha la leh riewblei, pha la leh riewhok, pha shu sngap mynta ïa ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei, ne pha la shu rwai, ba pha la shu duwai. Kan don beit ka jingkajia ha ïing jong phi. Lada ka ïing ka jong phi kam pat dei kaba shakri U Trai, lehse ka la lah ban shu long Khristan ha ka nam, nga kwah ban ong ïa phi, ka jingïaid lynti kaba shisha bad U Trai ka long beit haba phi la sdang shisha ban bud ïa U Trai, haba shisha phi la sdang ban shakri U Trai, ka wan beit ka jingïakajia. Kan wan beit ka jingïakajia, ka Esek. Ka don kata ka pukri Esek, ïa kaba u Isak u ai kyrteng ïa kata ka jaka. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, phi dang don ha Esek lehse haba phi dang sdang ban shakri ïa U Trai. Ka don beit ka jingïakajia ha ïing ha sem. Lehse ki khun ruh kin ym sngewtynnat ïa phi, ne u lok un ym sngewtynnat ïa phi. Lehse phi dei u lok ruh ba ka lok kam sngewtynnat ïa phi ba phi la bud shisha ïa U Trai. Kan don beit ka jingïakajia ha ïing. Hooid, mynshuwa ka lok ka isih ïa phi namar phi dih eh. Hynrei mynta pat ym dei shuh ba phi buaid da ka kiad, ka ong ba phi la buaid Jisu. Ka ong ïa phi ba phi la buaid niam. Hynrei ym lei lei ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat nym duh mynsiem. Wat nym duh mynsiem. Phi dang don ha Esek, ka pukri Esek, ka pukri jong ka jingïakajia. Bad dei hangta ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi hangta ba u Isak um shym la sangeh noh hangta, u la leit ban tih pat sa kawei ka pukri. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangta, bad ki la tih sa kawei pat ka pukri, bad shaphang kata ruh ki la ïakajia. Namar kata u la khot kyrteng ïa ka ka Sitnah. Ka la don biang ka jingïakajia, ka don biang ka opposition, ka don biang, ym dei shuh ka jingïakajia mynta lei, ka don ka jingïaleh. Mynta ka la don ka jingïaleh, ym dei shuh tang ba shu ïakajia, hynrei ka la don shisha ka opposition. Lehse don napdeng jong phi kane ka por, hooid, phi la ïaid, ka sdang sha na ïing, na i lok jong phi, ne na ki khun ki jong phi, hynrei katba phi nang ïaid ha ka jingshakri, sa kiwei de ki wan ban oppose, lehse, ïa kata ka jingshakri ka jong phi. Lehse ka kmie ka jong phi, ne u kpa jong phi, ne kiba ha ïing ba ha sem, ki kur ki jong phi, lane kita ki paralok kiba hajan jong phi, ki wan ban ïaleh pyrshah, ban oppose. Sitnah kaba mut opposition. Ki wan ban oppose, ban khang pyrshah ïa phi ba phin shakri ïa U Trai. Phi don ha Sitnah mynta, nga kwah ban ong ïa phi, wat nym duh jingkyrmen. Hooid, phi la sdang na Esek, mynta phi la poi ha Sitnah. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym duh jingkyrmen. U Isak u khlem sahkut noh tang hangta namar ba ka don ka jingkñia, u la sangeh noh hangta, em, u tih biang sa kawei. Bad hangta ruh ka la don kata ka jingïaleh pyrshah. Hynrei um shym la sangeh ruh hangta. U la tih biang sa da kawei pat ka pukri. Ka la don ka opposition, u ïaid shaphrang. Kam lei lei nga kwah ban ong ïa phi, ïaid shaphrang ban shakri ïa U Trai, ïaid shaphrang ban mane ïa U Trai. Wan sha ka jingïaseng, wat ju pep. Wan beit, lada ka don makna ka jingkhanglad, wan beit, wan te wan beit. Wat nym shah ba ki briew kin khang ïa phi ban shakri ïa U Blei. Wat nym pynsngewbha ruh ïa ki briew. Wat nym pynsngewbha ruh ïano ïano, namar phim dei u mraw lane ka mraw jong u briew. Kynmaw ïa kane, dei U Jisu ba la thied ïa phi da ka dor ba ka snam. Dei U Jisu ba la ïeit ïa phi. Bad dei U Jisu uba la pyllait luid ïa phi. Te dei hangta phim dei ban long mraw jong ki briew, ong ka ktien ka jong U Blei. Ïeng nangta, lada la don ka opposition, wat shong sah hangta ha opposition, wat shong sah ha Sitnah, hynrei ïaid, tih sa da kawei pat, ïaid sha kawei pat ka level. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne, ka dkhot 22 ka ong, ynda kumta te u la kynriah noh nangta ba u la tih ïa kawei pat ka pukri, hynrei kim shym la ïakajia shaphang kata. Te u la khot kyrteng Rehoboth. Rehoboth. Ym don shuh ka jingïakajia hangta. Bad ka Rehoboth, ka ktien phareng ka ong room enough. Ka la shu biang. Ka la shu biang. Nga kwah ban ong ïa phi, saw tylli mo, dang lai tylli shuh ngi dang ïakren. Ka wan sha ka Esek, ka don ka jingïakajia. Hadien nangta kan don pat ka jingïaleh pyrshah. Hynrei hadien jong ka jingïaleh pyrshah, lada phi ïaingeh ha U Trai, kan wan kata kaba shu biang ïa phi. Ym don shuh kiban ong aïu aïu ïa phi. Kan ym don shuh kata ka jingïaleh pyrshah, kan ym don shuh ka jingïakajia, kan wan kata kaba shu biang ha phi, room enough, ong ka ktien phareng. Bad dei hangta kwah ban ong ïa phi, bad u la ong, naba mynta U Trai u la pynkylluid ïa ngi, ngin ïa nang roi ruh ha kane ka khyndew. U Trai u la pynkylluid, ka mut room enough, ka la shu biang. U la pynkylluid. Bad dei hangta katba phi nang ïaid ha ka jingshakri U Trai, kan sa poi ka por jong ka jingkylluid. Kan sa poi ka por ruh jong kata kaba phin shu biang ha kaei kaei baroh ba U Trai u leh ha ka jingim ka jong phi. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, haba u la ïaid lynti ha kata ka jingkylluid, U Blei u la kyrkhu shisha ïa u Isak. Bad U Blei u la kyrkhu haduh katta katta, bad u wan ruh ban ïakynduh ïa u Isak. Bad u Isak, kynmaw ïa kane kawei, hadien ba u la dep tih ïa kata ka thliew ha Rehoboth, ïa kata ka pukri, um shym la shong sah hangta, hynrei u la mih nangta ruh, bad u la leit kiew nangta sha Beersheba. Bad U Trai u la mihpaw ha u ha kata ka miet, bad u la ong, nga long U Blei u Abraham u kpa jong me. To wat sheptieng, naba ma nga nga long ryngkat bad me, bad ngan kyrkhu ïa me, bad ngan pynroi ïa u symbai jong me na ka bynta u Abraham u shakri jong nga. Bad u la tei ïa ka duwan hangta, bad u la khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai, bad u la pynïeng ïa kata ka ïing trep ruh hangta, bad hangta ki shakri jong u Isak ki la ïatih ïa ka pukri. Bad ynda u la mih na Rehoboth, ba u la dep tih ïa kata ka pukri ha Rehoboth, ba u la leit pat nangta sha Beersheba. Bad ha Beersheba U Trai u la mihpaw ha u. Bad ka wan ka jingkular na U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi, ka wan ka jingkular na U Trai. Bad U Trai u ong ïa u Isak, wat sheptieng, u ong. Nga sngew ïa phi ïa kane ka sngi ruh, u ong, wat sheptieng. Bad U Trai u kular ïa u Isak, u ong, ngan da kyrkhu ïa me. Nga sngewbang kane, u ong, wat sheptieng, naba ngan long ryngkat bad me, u ong. Ngan long ryngkat, wat sheptieng, u ong nyngkong. Ngan long ryngkat bad me, bad ngan kyrkhu ïa me. Kata ki dei jingkular ka jong U Blei. U ong nyngkong, wat sheptieng, kaba ar u ong ngan long ryngkat, kaba lai u ong ngan kyrkhu ïa me, bad kaba saw u ong kumne U Trai u ong, bad ngan pynroi ïa u symbai jong me na ka bynta u Abraham u shakri jong nga. Ngan pynroi ruh ïa u symbai jong me. U Trai ym dei tang ba u shu kyrkhu, hynrei un pynroi ruh ïa phi. Dei tang kumba u kular ïa u Isak, U Trai u kular ïa phi ruh kiba bud ïa u Jisu Khrist. U kular ïa phi ruh, u ong wat sheptieng. Ka jingïaid lynti ka jong phi, u ong wat sheptieng, u ong ngan long ryngkat bad phi. Ngan da kyrkhu ïa phi bad ngan da pynroi ïa phi. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei ïa kaba u la kular. Bad haba U Trai u wan ban kren ïa kata, ngi sngewtynnat hangne ba u la tei kata ka duwan hangta, bad u la khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai, bad u la pynïeng ruh ïa ka ïing trep ruh hangta. Hangta u shakri jong u Isak u la tih ïa ka pukri. Bad ki la tih pukri biang hangta, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki la tih pukri biang bad sa ka pukri kaba saw. Bad ka Baibl ka ïathuh, ynda u la tih kane ka pukri, ynda u la pynïeng kata ka duwan. Phi tip em, haba phi sdang ban ainguh ïa U Blei, kam dei ban shu ainguh tang ha ka por sdang, hynrei ainguh ruh wat ha ka por jong ka jingkyrkhu. Bad u la pynïeng shisha ïa kata ka duwan, bad u la khot kyrpad ruh ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Bad u la pynïeng kata ka ïing trep. Bad ki la sdang ban ïamane hangta ban khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingshakri ka jong Khristan kam dei ban sahkut noh tang ha ka level 1 ne level 2, ne tang ha ka level 3. U Trai u kwah ïa phi ba phin shakri ïa u, phin mane ïa u, ba phin tei kata ka duwan jong ka jingïaroh, ka jingmane bad ka jingshakri ïa U Trai ha u mynsiem bad ha ka jingshisha. Bad ka Baibl ka ïathuh ba U Trai u la kular kaei kaba jia, ba ki nongshun ka jong u Isak ki wan ban pyndem ha khmat jong u Isak. Ha ka jingshisha u Isak, phin da peit ka dkhot ba 26 ter ter ka ïathuh ïa ngi ba ki la don uta u Abimelek, mo, uta u dei u syiem, u rangbah pat ïapom jong u, u don uta uba kyrteng u Phikol. Ki la wan bad ki la wan ban pyndem ha khmat jong u Isak. U Isak u dang mutdur ba ki wan ban ïaleh pyrshah, hynrei em, ki wan pynban ban pyndem bad ban ïasuk bad u Isak, bad ïa kaba ki wan ruh ban ïateh jutang bad u Isak. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, lada ngi pule hangne, ki la ïathaw ïa kata ka jingkhawai. Ha kata ka miet ki la ïabam, ki dih ruh te kumta, ki la ïakhie joit dang step, ki la ïasmai biang paralok hi, ba u Isak u la phah noh ïa ki, ba u la leit noh ruh nangta ha kaba suk. Te ka la jia ruh ha kata kajuh ka sngi ba u shakri u Isak u la wan ïathuh shaphang ka pukri ïa kaba ki la ïatih. Ba ki la ong ruh u, ngi la shem ïa ka um. Ba u la khot Sheba ïa ka. Namar kata ka kyrteng jong kata ka shnong ka la long Beersheba haduh kane ka sngi. Hadien ba ki la ïasmai, hadien ba ki la ïateh jutang da ka jingsmai, ka wan sa kata ka good news ba kita ki shakri ki jong u Isak ki wan ban ïathuh ba ka la mih shisha ka um na kata ka pukri ba ki la ïatih. Bad u Isak u ai kyrteng ïa kane ka jaka, u ai kyrteng ïa kata ka pukri Sheba, kaba mut oath lane kaba mut ka jingsmai. Ka jingsmai. Bad hangta ka la poi sa ka level kaba saw, ka jingsmai. Bad kane ka dei ka level ïa kaba U Trai u smai na ka bynta jong ngi. Phi tip ne em kaei kaba U Trai u kular em? Ym dei tang ba u shu kular, hynrei u da smai ruh da la ka jong ka kyrteng, ong ka ktien ka jong U Blei. Ngi pule kata mo na Hebru ka lynnong ba 6 ka ïathuh ïa ngi, ka ong kumne, ka dkhot ba 16 ka ong: Namar ki briew ki ju smai da uta uba kham khraw, bad ha ka jingïania jong ki baroh ka jingsmai ka long kaba kut ïa kaban pynskhem. Ha kaba U Blei haba u sngewbha hi ban pyni kham shai shuh shuh ha kita ki nongïoh ïa kata ka jingkular, ïa ka jingbymkylla ka jingthmu jong u, u da pynskhem ïa ka da ka jingsmai. U Blei haba u kular, ym dei tang ba u shu kular, hynrei u da smai ruh da ka kyrteng ka jong u. Te dei tang u da smai da lade hi. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada phi shakri U Trai, kan wan ka jingïakajia, kata ka dei ka phase 1. Kan wan ruh ka opposition, kata ka dei ka phase 2. Ka bynta kaba ar, u mawjam uba ar, kaba lai ka long ba phin ïoh ïa ka jingïakylluid, phin ïoh kata kaba shu biang ha ka jingim ka jong phi. Hynrei kaba saw ka long ba U Blei un da kyrkhu ïa phi, namar un kyrkhu katkum ka jingsmai ka jong u, un kyrkhu ïa phi katkum ka jingkular ka jong u, ka jingkular ïa kaba U Blei u smai. Te dei tang ka lynti ïaid ka jong phi, lada ka long kaba khim katno katno kaba sdang, hynrei kaba kut ka dei ka jingïaid lynti kaba sngewtynnat, namar kaba kut kan long beit kaba kylluid ïa phi, kan long beit kaba la kyrkhu ïa phi. Te dei tang ha kane ka sngi nga ai mynsiem ïa phi kiba shakri U Trai, phim dei ban sangeh noh tang hapoh ha shiteng lynti lane ha kaba sdang. Phim dei ban sahkut noh tang hapoh Esek lane tang hapoh Sitna, lane phin sahkut noh tang ha Rehoboth, hynrei to ïaid phi haduh ba phin poi shaduh Sheba. U Trai un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Nga ngeit kane ka khubor ka long ka jingmyntoi ïa phi ha kane ka sngi. Ba U Trai uba ngi shakri u dei U Trai uba kular. Shisien ba u la kren, u la kren. Shisien ba u la kular, u la kular. Namar U Blei uba ngi shakri um dei U Blei ïa kaba un sa kylla pat. Ïa kaei kaba u la kren hato un ym leh? Ne kaei kaba u la kular hato un ym pyndep noh, ong ka ktien ka jong U Blei. U Blei uba ngi shakri u ong, nga long U Blei ubym ju kylla. Ngi kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei ba U Jisu u long u juh mynnin, mynta shaduh ki bymjukut, u dei u juh, un ym kylla. Ka ktien jong u ka long beit kumjuh, ka jingkular jong u ka long kumjuh. Bad kaei kaba u la kren ka long kumjuh, un ym kylla ktien, namar um dei u briew ïa kaba un kylla, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei tang u da smai U Blei ïa kaba un kyrkhu ïa phi, u da smai ïa kaba un leh ki kam bah ha jingim jong phi. Te dei tang kynmaw ba ka jingshakri ka jong phi U Blei kam ju long lehnohei. Phin poi beit sha Sheba, sha kata ka jaka, sha kata ka pukri kaba kren ruh ba U Jisu u ong, nga long ma nga kata ka pukri um kaba im, kaba tuid ha phi keiñ. Kam pher ka jingim jong phi ka long kumno kumno, kam pher kata ka jingïaid lynti ka jong phi ka long kumno kumno, lada phi la ïaineh ha U Trai, lada phi la ïa pynkohnguh ïa lade ha U Trai, bad lada phi la ïaishah slem ha U Trai, phin poi beit sha Sheba, sha kata keiñ kaba U Blei u la kular ïa phi da ka jingsmai ka jong u keiñ. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi kane ka por. Don napdeng jong phi nga sngew phi im ka jingim kaba jynjar bha, na ïing ki khang bha ïa phi ba phin shakri U Trai. Phi shah leh beiñ, phi shah kren beiñ, phi shah bynthiew, phi shah beh ruh na ïing lehse. Phi shah kren ki ktien kiba laiphew jait, phi shah beiñ shah khoh kiba kum kita. Hynrei nga kwah ban ai mynsiem ïa phi, wat nym sangeh, ïaid shuh shuh ban shakri U Trai. Ïaid ban shakri U Trai, kam pher. U Trai un kyrkhu beit ïa phi. Ïaid ïaineh. Ka don saw tylli kita ki mawjam, nga kwah ban ong ïa phi, lada phi dei haba nyngkong, ïaid haba ar, haba ar, haba lai, shaduh kaba saw syndon phin poi. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, nga duwai na ka bynta ki khun ki jong me. Don hapdeng jong ki kiba don hapdeng ki jingeh namar ki dang pdiang ïa me ko Trai. Shisha ki don hapdeng ki jingeh namar ki shah leh beiñ, ki shah kren beiñ, ki shah pynshitom beiñ. Bad ki dang don hapoh Esek, A Blei, kata ka jingïakajia. Don hapdeng jong phi, phi don ruh ha Sitna, ka don shisha kata ka opposition, ka don shisha kata ka jingïaleh pyrshah. Phi ïatyngkhuh shisha. Nga ngeit ba phin ym sahkut sah hangta. Ïa kaba phi nang ïaid, ba phi nang ïaid ban shakri U Trai. U Trai un ai phi ka bor, namar la khot ïa phi ym dei tang ban shu ngeit ha U Trai, hynrei ban shah shitom ruh na ka bynta jong u. Ba ka Baibl ka ong ïa kata, kita kiba mon ban im riewblei kin shah pynshitom beiñ. Bad Trai, nga tip ba haba kine ki khun ki jong me ki shah pynshitom ruh, kam kut tang hangta. Namar don ka plan kaba khraw na ka bynta jong ki, A Blei. Ba nga da duwai kin ïaid haduh Rehoboth, na Rehoboth kin jam shaduh sha Sheba. Ba nga da ngeit kin poi sha Beersheba, ba kin ïoh ïa kata ka pukri ïa kaba me me la kular, ka jingim kaba bymjukut, A Blei. Ba ka Trai, kata ka dei ka jingkular ïa kaba me me la kular, A Blei, na ka bynta uwei pa uwei uba ngeit. Ba Trai, tang kita kiba ïaineh haduh kaba kut, kita kin ïoh lait im, ong ka ktien ka jong me. Ba nga duwai ïa phi ba ha ka kyrteng ka jong U Jisu phin long ba ïaineh haduh kaba kut, ma U Trai u la dep smai. Haleluya. U la dep smai da la ka jong ka kyrteng, ba u la dep kular shisha ïa phi, ba phin ïoh diang ïa ka jingim kaba bymjukut, ba phin ïoh diang ïa ka bneng, ba phin ïoh diang kein ïa kata kaba U Trai u la pynkhreh na ka bynta jong phi. Haleluya. Ka pyrthei ka dei tang shipor, ka jingïaid lynti ka dei tang shipor. Wat nym sahkut hajuh, hynrei nang ïaid, bad to nang ïatyllun ma phi ha ka jingshakri ïa U Trai. Haleluya. To shakri U Trai ha ka jingkmen, shakri U Trai ha ka jingshisha, shakri U Trai ha ka jingjanai, shakri U Trai ha ka jingsheptieng ïa U Trai. Haleluya. Ngeit ïa kaei phi leh, ngeit ïa kaei kaba U Trai u la kular ïa phi ruh. Wat nym artatien da lei lei, ïaid, ka ktien jong U Blei ka ong ïaid. Wat nym sheptieng. Haleluya. U Trai u ong men ym sheptieng. Ngan long ryngkat bad me, u la kular U Trai. U ong ngan kyrkhu ïa me, ba ngan pynroi ïa me. U Trai u la kular ïa kata. Haleluya. Ai ba kata ka jingkular jong me, ka Trai, ka long hooid bad amen ïa kine ki khun ki jong me kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka ktien jong me ha kane ka por. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga kyrkhu noh ïa phi. Uwei pa uwei ha ka kyrteng Jisu. Amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Un nang ai bor ïa phi. Nga ngeit phin poi beit shaduh Sheba. U Trai u la kular ïa kata. Ïaineh haduh kaba kut. Phin ïohi ki kam bah jong U Trai kawei hadien kawei ha ka jingim ka jong phi. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat, khublei shibun. Amen.